Ka jipi mana jong ka parlimen jong ka lok sabha par Rajya Sabha ya ka jimenjur ban ai bha kerpang ikin thei bani shimenta ka sen san perthei jong ka senchar pa ba kumbalai fly percent nagliang ka okong amprin emlengdo ka bade ru ka wen economic khat pa ba sha ka yindor bar thau an ka jila mekhaya legislative assembly kalong banadu menchua ka senchar khasi kilong mi ki jukhen je ba gide kita ki nonglum nonglang ki gesam bat kim jude ru ban shimta ka senchar khada namar bagi ha ban pej ka yeng gesam te kalong kmi le thu ba kat kum ka jing tulun jong ka por kalong ka badai por kilong kmi ban shimta ka senchar pa ba panakliang jong ka te ka menteri klap chro ru kinu kilong kmi ki batmu bar shimta ka seng sai methai kide be ban mi shikman namar ba kum ba kalong menta kilong kmi ru kilong bet ban mi shikman pat bun sien ru habatan gano jeja haknong kitau dehi kilok mi ki baju mi shakmat laong katai ka menteri long kacing nong kacing mang compare na kibai hakachik pet jong kilong chua man chua kumbang ayu i mga kalong ba ya kalong kumi labo penta hakikat tu kat ni teli ki kendon haka emlang salang kabaning kong ka kendon kalong bakalong kumi kan lum kan lang ya ka yeng kasen kalong kumi kan penhiar ya ka pateng jong ka jat ka kong la jong bat lat na katahi ka jing yu i ka jonga ha ka senchar khadar jong ki dorba kilong kumi la snow day na du ki por menshwa ka menor ka batay ni baya kilong kumi hi ha ka kam dorba kim ju don bentalang kamun pede bakalong kami kamdon la kajong ka ikhtiar ha ka inglang kasaang ngide ban burom yiki kendon pentri kam jo kilong shua ki manchuga ki balayu i ya kasngi ubnai shua ban yu i mapi manga mat lada kilas ngau ibit bahaki kam dorban mat pet no kirang ba ngahi shimen ngamdon kanu ka jing khonyo re kam dei pat ban mundur paladam itu ya kilong kami ha ka yeng dorba kilong kami pat kim don laki jong ki ikhtiar ha ka imang kasalang tinga ngapet ya ka kum ni ha ka ni ka jing telun kapor kabangi ong ha ka tin pareng modernization ladon ki katu ka ni ki linti ki ba island lang ya kilong kami bakin shimbentalang ha ka kam sensyar kadar kam don ganu gaan kaboong baya kilong kami omla banjele election MDC ne MLA ne MP klem don bakhang kata kikentay kila on manyo bentalang hakani ka karensan sensyar kada baal haki VECs ngila pet balas ngau don kam ban penklan ya ka ikhtiar jong kilong kami na kata daw ka sarkar kami kalas day bato ngin pen kambor susu alor ka terpeng kalong kami bat ha ka kam shimti kumki secretary ay kilong kami bakin shim benta kumki secretary jong ki VEC te kataru ka day ka way ka jing pen kambor ka batamay ban ailat kilong kami ru bakin ya don bentalang ha ka sensyar khadar la ka sensyar khadar ha ka jela ne ha ki kam ki jam ki bapen rekam da ki block office lane da kita ki VECs ki bedon ha ki caka keleng sodong ke jela Meghalaya pindapen ka kam nokma ru hapdeng ki garu ka nokma barbor ka de kalong kami henre namar bakalong kami kum ki kenthei hi baro satlak perthei ni don kam ban pet ya ka yeng kasem ni don kam ban khai ki khon ki khti ban penhe ban san ki khon ki khti ni hap shet ni hap tiu ha yeng gi le yo ni le han le se kata ka de ka wei na ki te ki dau ba ki long shua man shua ki ong ai ya ka kan thei bakan long kan nong penya jong ka yeng kasem la jong ai no ya ki dang ba ki bakham keluit kapor bakin shimti ya ka kam jong kajing penya jong kenapa ngashimet ngamdon problem ni kata ngi burom henry pinda yoi ha kane kajing tulun jong kapor ki babun ki dorbar hasor kisha ya kilong komeru ban thebon ban jiet ikiti kilang basnong ki jong ki kamrang basnong kade ka kam
kaba shimha ya ka por jong kinong song ka jing hap ki shi teng mi shi teng senya ka jing hap mi madan habudon ka jing klumar ha ki dong kishnong ka penpoi ya ki long kami ha ka khep ka ba pat bon ki long kami kim don ka por ka samoy man IT ya kata ban yarap ban penbet ikini ki jingja ha ki dong kishnong ha ba ki ja te nga hi simen ngam don kenu ka jing kho nyo ba nga kermen ki wei ru ki long kami ki babon hi kim don jing kho nyo pi kwa ban join ni ka politics PUE hi ha ki political parties hi te PUE ha ka electoral roll ru ki babon ki electoral roll bon ki long kami ka population jungi ka bon ki long kami ngila biang ya kata ka jing sam ya ka jing kamti ya kata ka influence ngangam ong ka power ka influence jong ki long kami ka jingla jong ki long kami ban penyerap ban sandur influence tinga ngas ngau ka tak la biang Mam guma pi ong ka kam hi ka ni ka dei chong jong ka jing sen shar khadar haki level boper kin don hi kita gi bas ngau kumta ti bale pin ko nyo i kitaru kita gi don lagi jong ki nongrim ringa ngong ngim dei ban kata ya ka custom ka jinglong ka jingman ukasi nadu ka por hendai kadi ka custom ki don ru ki long pa ki boong bai ya ka nong kanti ki kmi ki pa ai lang ye ginang ba ti kum ba pidon ha ka ni ka debate ki kantei ki boong ai lang ye pindon ru hang ni ki rang ba ki boong ai ye ka ni tin re kum ba kalong hi ka an karu kumpanyat kalong karu kumpanyat ban nga simen nga don la ka jong ka burong ban lada pikeli nga kum kay mali hato kaslong ka jukot lem ne em yang nga habadon kanu ka jing don kam tinga nga suong bi piki khot ka juday ne em karu kom ya ka MLA ba ka day banlong member permanent member jong ka dorbar pelun jongi ngom don kam yang nga banlong member permanent itu lada ki don kam kisnong ti ki kmi i shi ki MLA bat nga ngas ngau ka jing tre jong nga kum kalong kumi kam penya peri yang nga nga dong kumi ka ba pin ong ki shi ba jeru nga ki pin ong nya mo cherivan runganya pi ong le kanu ka kam jong kirang ba nga hable namar nga la simti ya ka kam ram ka ba pelong rang ba yang nga ti ngim de bandon kum kani ka confusion ban nga kermen ba pen khamti mentai ka 33% reservation ye kilong kumi nga pen 2028 29 kat lada kawan kata election natharai pin sa don long kumi palat ipungot ngam constituency junga kan long reserve ngam tip ka constituency kong Santa kalong reserve na ngam tip ka constituency kong Miani kalong reserve na lada ngi laingot ngi medon ka reserve constituency kamot pindan arho laingot ki kentei tingas ngau kan bha kadon la ka jong ka positive let's say ka sur jong ki long kumi las ngau don kam ha kari boro ko wai ngi priang ye kani pen kre mo pi ki long kumi ban ye mi madan ban ye le election ban pet hato ki long kumi ki la ne em ban ai ye ka sinshar khadar ka babit ka babiang ka ba khoi ka suba ka ba compare na ki por balalet ngin pen kre